nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Wa philap ni thu khandet hawri buat ketu ke jingja wala jam suntiu ke bahasa pendik ya pi kinong rek kontam ba keno ba pi pempra ya kita kitikir senarsia jangan ni forest jangka sukar asam Tiap jadi betka tu kepala jia hak ni ki sni bagi tayau ki nang tangan ki sni ki bala dap tena ka liang jonga kumu sketish nang bala rimla slam bala arpo snam chang la long kum sketish nang na do ba la jia ka jing sha thang ki sam hang tai ha lum dol bal ha kini ki khatan snam ki bala leit na te na kaliang ka jonga kum u nong sang snang baru try snang hang ne pom som dol bal Luat lang long shoot mentau suket senang dengan long kum way nak member apa jeng senang jeng pet jeng senang. Tengi dan pedang jeng ka jeng sunguk kia bajur ha ba ngiok sengau nak anu yang yalam senang ke jeng yang bide batu rang bak senang bat ki suket senang bamta abakan kaliang jeng ka bor polis jeng ka asam kila thwet nak taban kam ha ka bide bat ka jeng pun kelam yang kita beri bersim kabu, ia kata fencing maka forest kawan tabi an hang ne apok yang kesenang katau ke jengi, tidak sena kaliang juga kum orang ba amudan bat kadika senang jengi penpau ke jeng susi ke bajur ha ke bide bat ke jeng jia ke bide bat ke kam, tidak makata hadian jong kata ke jeng jia, nak kaliang jengi kum kinong senang pedang jong jing ser pedang jong jing ma hak tok sngi hak ne ka jakai lawan man treng lawan man rap ka ne wan syok ka ba ten rei na ba na kaliang jong ki bor jong ka an nang te osi mong snai ro lo pen tiep ba ka ba bangin ya phet na shwa khnang ba ngin lait na ka jing cha kam na ka jing cha thwat jong te pulit asam na ma kaliang pulit asam ki ongin kam ba la dang im yo ik te ki Orang baik senang saya senang kem baik kiri kat ki nong senang barak ki ba nom sam nor barak dei mana ro baik dei kirang ba dan den kata ngiyo khbor ia kata jing tep sen kali jungi ya phat na ha kan ka jaka ngi wan no stay senang bat ars ngi le singi hap syong na hayeng man ngim no chu ban wan te den jong kata jing ka ba khrau ka ba na kali jungi kum ki nong senang ba te senang don chu ban ban wan sne sliang man rap ban riang ha ka bi dei ban lum lut no yo no ba banti useng mat kiwi ki jing thong jing tap ka ba ngila de ban lum malang na maka de por ban lum malang ten mak ta pedang jong ta jing pedang jong ta jing kuman na kali jing kum ki nong senang ngila pentep ya MDC ban buram jungi ba chas mangal na kali jong ba chas mangal pedang jong sibun jing bun kam jong i ten rei ila palai ja ka por ko dar ban kenduk ban ngi yang tai senang ti le penlong ya ka jing yalang hang thai po senang bat na kaliang jung i ong mun sim khia kana kam bat mun tam ta den ma dap ka jing yalang bat ngi ong an lech police mong snai bin ais na ka jing tha rengkat ka jing tha jung kum ka senang ba na kaliang ka police department kan sim khia ka bi dei ba kana ka kam kat hadu ba ka na duk ka to ka sngi he na kaliang jong ka police department ka pasang ban sim khia bat kala pun poi ka jing tha jing tar jung i senang bat na kaliang jong ka jing ai bot lam ba chas bangal hadu hang te ha isi upes hanong po bat na kaliang ka isi upes kala tul klal kaloi bi de kam hadu ba ngim poi kan ma ka singi ka bobot den na kaliang jong UDGP jong ka makhlaya SP DSP bat ki osi bat kilawan man hiar hadu kan ka jaka ka balajia kan ka jingjia bat kile kendu ye kini ki UDGP jong ka asam ki SP bat ki misrat jong ka sarkar asam ban penbaik ia kena kejing jia te den ba na kaliang jungi kino yalam senang le kenduk UDGP hang te ha mau snai opos ba na kaliang jong DGP la ai taka insurans ngi ba na dum ta ba penlai jap la riang no ba na kaliang ka asam kanom kam su kanom le ai su nam ta ka jungi kum kino rep dong riang ha kana ka senang ha kana ka jaka te dei namar ka ta ka dau ba na kaliang jungi ro ngi hakan ke sni tang lawan ban syok no yu no kuba ban yo ban lum ban ket ten makta na kaliang ka jungi kum ka nong song ki nong song thau ni ai ka jing
kublai na kata i ba chas mangal bat kumju ru na kaliang ka KSU sang kemi